Ka Meghalaya Healthcare Association Southwest Kasils District Unit hakas ngisa jain ka arpau tarik uyayong arjar posau hakasin ka menengkong kaliyo penlong ika free medical camp hakasinong tanai Southwest Kasils District hakabar kispa angut ki pajba jong kaneka thany kaliyo ka jing sumar herkat ki dawai dasyen bat kaneka lolong shisha ka jing karku ka bakrau ya katika thany hasyoban ai ki jing sumar bat ban sami ki dawai nakliang ka association kaliyo penlong ka jing alang ka balengkot ban pensyai pajba halol kaneka association balap penyait ubah lasbon karlengdo ubaderu presiden juga seng berkajingkran nak Dr. Pikia Drugs Inspector Southwest Kasils District kongsan dak ba MNC Mechanic Association baknya syakmat ban ongku tanghang ni nak mata berkentiu ka kuat kekia layoru kajingkran u David Kesati Presiden Meghalaya Healthcare Shillong Dr. John Paul Karlengdo Secretary Meghalaya Healthcare Southwest Kasils District Unit harangkat kajingran lang kirurang ba jong kanega shenong Teknik medical kam hi kam day menta kasi ya kebangi ai ye kita dawai kam kut tahang ta hendai kene ke masik jong kene kasngi kadai kasngi ya kabaki doktor kita nang ni ki break batep sipang ka kam dawai sipang ka kam dawai ki bapek ya kayat ka bit ka biang jong kinong de dawai idan hang ni ka jing put jong kene ka health kam kadai tang menta kasi kam day ban kut tang menta kasngi habara khot kirindiang iskwa benong ye pi ko kinong song snong nong kendong kiba song snong kendong ka ai ka masai ka bangiran kam bang organize ngene ka medical camp kalong ba phimdai ban le rain ban kren ban ya tho ya ka jing sitam jong pi ya ki doktor dan kinong kendong ki bala rain ban ya thoru ban jing sitam ru nilayat niladon ka medical camp ka bangile arjar khan dio sakitan chajantia sata sekendang ba udon umriu basitam laingot sangot tre bani thoi doktor bat tre ruban le si doktor tang stang ban sitam le si doktor nama doktor kila ban ong epi lada kimla ban sumal hangni apo kerwat lene apo pesi kila ban pha epi kam sejngai dekat jingmut jong kene ka medical camp menta kasi kalong ba pidai ban long ki breu ki bay dai perlok ki pasno shngain haba pilek ban cha sumar ban yo tho ya ka ching sitam ka jong pi ka ai ching sitam ka pidan namar ba ka ching sitam menta kala kham start ban ban wati doktor boro na perkat mensuat mo ani mensuat tang ki doktor sudah tang ki MBBS la biang krementa hablai pulis show namar kacing pangru kastat kat kumbaya seperti kane ka pen I ba ma phiru phidan kata ka mesin ban ye trelang ban ye tentiu ya ka koi ka khia aka imlang salang jongi ki ukit bokir uyang ruba pinam kut nak tanghang ni mo hande ki ka ma ba jong ki ai pinang la ban tre naka por sa ka por ti nasim ru ya kane ka kabu sia minta ka si ban bo ka cingkat pa rapi ki drug licenses ban kinong di dawai happy pharmacy mo ba om tang ban sudi ki dawai rei to siem ya ka cingkit kle ban yara ban batailam ya ki brio ba habaki pang system ki dai ban check up haki doktor mo dai ban su jadi dawai kelumar hi agar pa dia pi pa bang nakwa ban ong ba kacing di dawai hi lani kata ka self medication mo ba ong ki pareng kamdei ka babaha dali leru ndei ka bo nang bo penban ya jing ma ka met jong pi amar kata ka dal tulong ki ba start ba husian but to late ban check up ki doktor ki bala da pentubit kani ka kam ki klaim da pen slam hiru nakwa ban sesin pat na aku aban kitbot kit uyang ya kani ka Meghalaya Healthcare Association ni berapa way mo jong ka Meghalaya jongi papinang ki sepang hakikan ki jam jongki papinang ya trelang ru bat ka department jongi mo ban kritie ya ka koi ki kia ban ai ka jing sumar ka babahatam haki bapang ki bastom haki imong ka salang ka jongi ni kum kane ka Meghalaya Healthcare Association unit yang ka Southwest Kasils di penlong ya kane ka free medical camp ka banang konge kane ka long kum ka way kalat bangi sakri pajba
ha kajing ai dawai ha kajing sam dawai bat ha kajing pen itu iki ba kumno ban sumar bat kumno bandi aki dawai kane kadai kasin ke banakong handrei ai ba kalong hi ka bajop teng ai kublai iki para dekot jong ka association jongi batru yo presiden banawan balawan nadu nasilong batru ya ka dog inspector kepala don mentah ha kapoba ni ya kadeka jam teng ai kublai ka sinong ka tau ai kublai ru baro ki nongwan ki nongpang balayo jing mentoy na kaneka association ha kaneka sengi